Hadin ka jing khangdam jong ka sarkar banyada na ka jing sapriang jong ka klam covid kat khandai baro ki jaka jong ukai ha West Khasi Hills kila kanja jarjar ditat hadu ka artarik mta ubnai ka sarkar klasya biang benpli ya ki jaka jong ukai perthei uba boni langdo ubreu chairman jong ka jaka jong ukai habai keren berkinang tok kubor ulong hadin ba deputy commissioner ka West Khasi Hills ulai jing bet haka Henry tarik mta ubnai kasdang benpli biang ya ketika jaka jong ukai tongnya sengap ke ka bauti unong penyait udan bandong Hadin bakawan ka lockdown, second lockdown kan. Untuk senem na du bulan April. Itu ka sedang kan ka lockdown. Jadi ngila khang ini ki mesti begini jika cepai parok khoi. Ban hadin baka government kelapan bana ban pli biang haka arterik ayo dar strik la pli biang haka arterik. Tengiru ngila tho judisi hadin ngila tho judisi ula ai ngi permission haka new tarik mentau nai September. Yang mentang ila sedang ban penyai khmat ini kam kum ki kendon ke bak sokari tha kila don di Banabar state kila don damangi ki khod ki sya ki bikin sa yang ki bala ai vaksin khod tibat ki ba lokal jeng ini ki la don ni gerang duna la king ya kamtam ni king jeng ki ba dei kindon government ni but per king ba ka dei ki pri Banabar state ri ki lokal jeng ni la sing bong kini barjan sinong ini ngemra paking do tan bangi haban ele jawan hi kayo kahan ngi la pli sinong ki dukan ki perkhoi la sangi ban pli ngimla banong bangin cek ki no vaksin ni yun ri kham tam ni Banabar lokal ngi trusted ni kham duna kham sya tu mangin da sya bun pan mak pasti ni kam dei bong sya julum sya hi kan long distancing tai te nakalian jongi ka management hang ni don ni tri kat ni sumi khmat hang ne ban pen khnit banai ka mase pa ban pasat sebab parok khoi kinawan jo ka hine ka long ba yo i hakini ki por ba ka lockdown kawan ba government ling ba ka ni covid ka sinong hang ne kala khoi ko suba kala itanat ba ki plastik ki bilor parok khoi kini ki bilor pa kim don su